Seisin pat nagaliang jong gabalang presbyterian mau pram ngi pediang sngoba ngi awer ngi akot sngoba ro ipi ki parabangai baro ke yo i ki bapet lingba ke YouTube channel jong gabalang ngi awer biang pi seisin lingba jong gani ka jing syakri kabang ngi don lingba jong gani kapur ngi skam kalalong ka jing terku nagamta ki parabangai ke ba i ke bejus ya ipet na kapur sakapur ya gani ka channel jong ka balang ngej kam ublay un kerku yapi pat un kerku ru lingba jong gani kapur ha ka jing syakri ka bangi ngi dan ban pendem ya syaprang ya ka jing syakri ka jing ublay da ka bangi so ya ka ban ruai dang ya ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai na ka ba thamai saus pa lai puar na ka ba khamrem Toya lam yang iko kenrat kat bangidang ya syaprang hakilenti bat kelan ki bang ya kendo lang ki ale kado bat mensiem menta i la shibet shun ki jing pensoi jong ka pertai ki pendap da jing bamhun bat hadin jong ga diga jing ruai ngas ngobaban karpat ye Mr. Tubut hok nyauta in ngobaban ya lam yang i naga bapuli naga ktien ga jong play bat ka jing duai skor yaktin kabakhoy ka jong blay hakane kasngi ka bakantang kasngi bakhoy jong u Isaiah nong basan pusan tukhat ka banriu ki baar ki chronicle kalong ka banyo tukhat ka bakhat saw bat kumjoro na ka jingroi sam kalong ka ba shispa arpsan tukhat ka baningkong ka baar tong ini syak skor ktien ka jong blay bat piau try kat badang la ban syam yu to kerpat yu kat bau dang hajan lada ki breu jonga ya ki bala khot da keteng jonga kin penret ilade bat kin duai bat kin wat khmat jonga bat kin phai no na kilenti bamman
jongki. Kum ta te ngan sngau na beneng, bat ngan map iki pop jongki, bat ngan penkhia ya kari jongki. Kita ki basanya how try, kilong kum ulom sen. Ubam la penkhi, hendrai, uyai ne bam jukon. Kumba kilom ki barak saudong ya ke Jerusalem, kum tau try ulong barak saudong ya lagi breu. Naduk menta haduk bam jukon. Ublain kurku ya ka pule ke ketian bakut ke jong u bat ru ke basyak skor ngin ya lang ublai hagi jing duai. Au ublai ku pajungi bah beneng hakane kana kai singi pat kanrat be ngi aingo ye me kumne melapen la pat ingi ki khon ke berit ke jong me ban wan ban syakri ban penon beram kerteng bukut ke jong me ban aingo ye me namar ki eke baro ke jing la bha ke jong me ki eke baro ke jing la sabun ke jong me ki eke baro ke ba me mela the alor ke jing im ke jongi haki sngi ki por ki benai ki snem baro ki belali no hadu kane khlemat ngilong kumne ke mangilong lingba ke jing ke jing isne ke jong me try kandat be ngimla khlem da aingo kandat be namar melawan ra ke ten ke bukut hangi kena memela perung hangi kena be donut kujongi bangi ingin kan mau kena be kesengi sabadan ban rakhu kho yaka kena be ai be ei baro bangin mane ban syakri me kan long lengma ka bor ka buram kujong me bangin la kena be ban krau keteng kujong me bat kumju kan long kena be kum ka tendong jing sawa kena be ki be baro ki be yok sngo kena tendong jing sawa kan long kena be kabor ka buram yaki ke jingmen toy be pi be kena be try kena be ngi aingo try kena be ma me kena be hapadeng ki ek baro ki jing ki phalo jog ne pathe ki ek baro ki bangi kena be ngim so tho kena be chanong in pai ndrei kena be hapadeng kini ki ek baro ki jing le ki bangi don kena be ndrei me ong be still and know that I am God me ong ngang along try jong me ong ngang along utaw ba penkhia me ong ngang along utaw blake Israel ban yalam ya haki ya kalenti klau bagi don kandat be bagi yat kandat be haki kiya kalenti klau ro kandat be me long rishat lo men singi bo rishat ding men met bagi kandat be ki kon Israel ki nyo me sai ki da mana kandat be bagi nam thangan re kandat be me pendap kar hai jon kam jong ki kandat be me ujo ublei kandat be bam penkat arliang kandat be keduriau basau me kandat be ujo ublei kandat be om simla sha eki ek sentur jengki sing kandat be kin bam Daniel me kandat ujo ublei kandat be me misala ka dia ka ding ro kandat be bahkan bam do kandat be Shadrach Meshach Abednego me de ujo ublei kandat be menen menta ba suru bam jikot ngi aingo eme namar kane ka por kandat be me kandat be mala sha ngi kumne kandat be lengba kane ka kena pai singi bangin yo ban wan banya senglang eme kandat be bangin su aingo eme kandat be namar me kandat me mela sius pa ingi kandat be da ka dor ba kasnam khon lang brat jong me kandat be Jesus Christ kandat be halor ka ding phna kandat be ladang nyo kandat be jingker khu ki bangin yo diang na khat ki jing isnei jong me ki khambon banu siap kandat be ngimla ban nyo kandat be khambon ban siap harut ka duriau kandat be but kumjo kandat be sembo kandat be me ai ki jingker khu ingi ki bon bania ki sembo kandat be halor ka duriau inget scam kandat be me ujo ublei kandat be yalam ingi apdeng gini ki ek baro ki eryong bangini ban ya lingba kandat be ai kan long ka mon ka jong me kandat be bangi inget scam kandat be bak tang kita ki besanya hame kandat be kin yo ban lach siliang ka duriau try kandat be ngi kermen ba me kandat me long melong ubam cukala melong uta kandat be wat la me kandat be me dei ublei bo samthia me dei kandat ublei bo yothia but me tip iwei kandat be mari simiang inom hap khlem ka jing tip jome komtar kandat be me na do bangi mina ka kpo ka kmer kandat be mala kerkhu yangi kandat be mala betenlenti me yangi hado komne ka mangi long kandat be ngi aingo try kandat be tang ka jing ro ka le shame kandat be dalam kar kandat be kene ka singi ai ki jing ro ki jongi ki jing mani ki jongi chakri jongi
Lakalong hakanong kabenta kan long kan rabe na kabenta ka bor ka buram jangme bakan long kan rabe ka tangwa pediang hun khamat khat ko jangme try kan rabe bonsen kan rabe ki jingduai jongi kan rabe ki long kan rabe ki lagi long kloi ne em re kan rabe me men kan rabe bom chukan tat kan rabe ki jingduai jongi try kan rabe me ong aga me ong kan rabe haga hakshi ka Bible kan rabe me ong kan rabe kita ki ba upkermen hanga kan rabe ki nyok diang yu men sem ko try kan rabe angin long an rabe peneng kini ki ei barok jingele kan rabe abang abaki ki nong sensyar jongka jela jongi ki nong sensyar ka ribe jongi baka pertesi telop barok kan rabe kin tip kan rabe me long me kan rabe halor ki ei barok kan rabe me la thawi ka peneng ba khndo me hi kan rabe men penjai jai no kini ki eriong kan rabe bat kumbau simple leng la mi kan rabe haden ka jislei kan rabe nging ap kermen ya ta kasngi try kan rabe don lam kat kan rabe kumjo khamtam kan rabe agni ka por sakri kan rabe jongme kan rabe memela wara ka pedeng jongi kan rabe bun sam ya kten ba khoi ki jongme ai ke barok kan rabe kapne mino na ka sentrol jongu ka long bal pensle dong men sem jongme Buru kan rabe un ai kan rabe kita ke jingbam kalong bekenjam sem beri por kom hane ka por kan rabe yengi barak bersiap ya ka kan rabe yalam yengi kan rabe dalam kat ka por blang sa jone ka jing sakri jongi ai bengi ngin mane me ka men sem bo shisha ngau ke jing kerpat ke jongi ma berklet ki pop ringkang na bengi ngo ngidam ngi pediang ngi pan hakateng Jesus belong penem menta berhala kata seduk ki bam jukut ru amen. Tangi dia pois kawai pat kabenta jong jing syakri ka jong yu blai mat kata kalong ya ka bangin yo ban sngo ban sngap ya ka kubor jong ka tien ka jong blai ngi sngo kumen sibun paling ba jong ni ka por ngi don ringkat lambat ngi ya i Reverend Anan Thapa i bara kloi ban pediang i ka jing penbet jong i kum ka balang ngi skam ka mala duai store blai long ringkat lambat pi kabakum gani kapur kabapinya sam nam hapdeng jongi ka kubur na tien ka jong play kendiat ngam type store anan Thapa idon ha kabalang Presbyterian ni Pali hang ni po open mau pram ka bahap apo ka Shillong Rilum Presbytery jong ka mau khar district ti kadi kapur swa bangin yo snow ya ka kubur na tien ka jong play ling ba jong store ngidon ru hapdeng jongi ya ka chingrai ka bakarpang ha ka ba Mrs Nikki Langsti in saai pedeng jongi ke jingruai kerpang ke jong iling ba jong ni kapur pat hadin jong ni ke jingruai na somaban kerpat ipstor en sashim ya la jong ke benta Bilang kau pernah
Ngi aingo yo blei ba ula don ringkat bat ngi hadu ne klip mat. Madu lai kan ka por ka ba kirpang ha ka jing em jongi. Hapteng ki jingja ba per saudong jongi hinre ngi yo kum kan ka lad. Ban syakri ya utrai. Nangis kem ba ha kan ka por pi baro pi ba pe. Ya kan jing syakri jong yo blei ha kan ka por. Pin mat ka jing kurku. Lim ba jing syakri jongi ha kan klip mat. Toin pai so blei hak jing doai. Kok pa jongi phabneng ngi aingo ya me try. Melong blei ubada ringkat bat ngi malaga por bat mana klip mat. Melong blei atrai ubayarap yangi habangi telot. Melong blei atrai ubitin ya jing im jongi. Paringi lai belong kum ni hagan ka por. Hapteng ki ege ka baja saudong jongi. Dei tang ka jing hit baga jing isne jong me haga jing em jong atrai atrai ngi aingu ye me pat haga ni clipper atrai habing senglang ban syakri me bat kham tam ban ngap ban puson nak tin jong me min sim ba khoi darungkat bat ngi angin so thok tin jong me kur khoi yang haga ni ga por bat limak tin jong me atrai pin shait bor yang ngi pangira ben yai sakmat hapteng kie ke barok ngi siam ha ka jing em jongi shimeng o sakribat lot min simbo khoi pendap yanga da ka bor jong me bagala bin keren ka tin jong me ha ka nga por kur khu ya bor ki bas ngap ha ka nga por ha karteng Jesus Christ ke pan amen ha ka jing im brio ngi siam ba ngi de bin ma di bon ki don ki jing syam haka jing im jongi bangim poi perkhat ru bakum jokalong haka jing im kristan ru hapengi la syam yau trai ngi la bod ya u ngi i ya u ngi kongo kak tin jong u bat ko hukum jong u hinde don ki bon ki por bangi syam bangi ma di ki jing bat ka jing le haka jing im jongi habangi pai sekejing im jong kisinran jong Jesus Christ kisinran jong Jesus Christ kilamat ikejing umdei kilong kibriu ki bakinta ya utrai henry kilong kibriu ki bapdiang ya utrai bat ki bakongu ya utrai ki ma de ikejing na preng kisinran jong Jesus Christ wei kerteng kum Thomas ulawan hari India ki haka edi sanpu arbat uden mat uden milong mata hari India Hamadras haka snam AD 72 ula kongu bolawan ban yala kaktin jong utrai hakari India William Carey habole sno ka jingkot jong ubele bola ina ka ri jong bilat pat habo wan hari India uden mat iki bun ki jing haka jing em jong hak pok ayeng asem wala mat iki jing udeben dono khon jong ka lok jong David kadevin mat ya ka jingpang ke mentally om ka jingpang mat ka jing
But William Carey ulang berubah kerau ulah kongo ya kak tin jong belai ban syakri ya u. Habangi pai syakri jong i hang ni saneru ngi syam. Kanabon haba kala pediang ya Yesus Kristus. Kala kongo ya Yesus Kristus bar kak tin jong u. Kala ma dia ke jing ha ka jing em jong ka. Ka deben mino na ka ying jong ka kila ben ya ka. Kum ta ter tan ngi syam. Habangi pai syapang ubor sing sim. Mauru urin duna belong sim jong hima nong klau tang baula kongo ya o Yesus Kristus baula but ya o Yesus Kristus bakum takalong hakajing im jong pi ba jonga ha kan ka por habigi kongo ya try habangi pai sakti jong bele gospel kat ko Marcos kalina ka basao kadekot nado laipo san terter bangi syam ko we ga jingja ha kan ka por Habo Yesus Kristus udon hak pertai. Bat hang ni ke jingja kalong ba Yesus Kristus la ong ye kisinran jong u. Kila ula ong ye kisinran. Kila don ha duriau ne kila bin ong ha pung galalaya. Ba la Yesus Kristus la ong ye kisinran jong u. Ong to angin leit sa siliang. Pergini kisinran jong Yesus Kristus kila kongo gaktiin jong Yesus Kristus. Bila kila yai sakmat. Bakti jung beli ko ong habai kila poi. Hapedeng jong keduriau. Ne pung galalaya. Kila syam ya ki eryong. Kila syam ya ki jing at pulung. Bar hakum kata kapor ki dan hapedeng jing syapting. Kila persang kila at kelinti ki badan. Hendre bak hatu. Bat kila syam bau Yesus Kristus. Udang tia. Hak tudong jong keling. Bakila leh how Yesus Kristus barkila ong ku kenrat. Mem suk niu satya bangin sayap. Badekum kata kapor Yesus Kristus kursu bat ula pinjai jono ke eryong. Wala pin mi akin tin ku ong. Ba belai pilong ki ba syapting kata-kata. Kumno bapi padon ke jingai. Baru Yesus Kristus ula pinjai jono ke eryong. Bat ka jingat pulun hak kapor. Para bangai kini sinran jong Yesus Kristus. Haba kila kongo ya Yesus Kristus ka jing stang jong ki kalong ka basuk. Kam dan eru em. Ki perkat ngila kongo ya Yesus Kristus ngila bud ya Yesus Kristus. Panang ne sakmat ka linti ka yai jong kalong ka basuk. Kalong ka bajai-jai. Ba kila bin poi suk sate siliang ko bau Yesus Kristus la kular. Yaki Henry haba kidang yai kidang kongo ya Yesus Kristus ki ma di ki jing bar ki eryong haka jing em jong ki dan bun ki brio ki ba yalap haka ni singi bar ki ya ki kren ki ong wan sau Yesus Kristus pin ma di ki bun ki jing kur ku kalong ka badeng dan bun ki khot to wan how Yesus Kristus pin ma di ki jing ka kalong ka badeng dan bun ki ba khot ki ong to wan how Yesus Kristus ba pin lain no ki jing jinjar pi ba syam ha ki jing em jong pi kalong ka ba dei ka taru hindre nga kwe ka ko bin ong ha ka ne clip mat kamlong ka ba complete kamlong ka ba pura kata hindre habangi pidiang yo Yesus Kristus habangi kongo yo Yesus Kristus bat ka tin jung ble ka ong Yesus Kristus dala dehu ong ha gospel yones ka lilong ka ba kan riu ka de khot ka ba khat lai pho lai bau Yesus Kristus ong haka perthei pinyo ya ka jing jinjar Henry long slur pi ngala job ya ka perthei o Yesus Kristus la ong lupa ya kini ke paro ba haka perthei pin ma de ka jing bar ka jing jinjar ngi kum ke bangei ngi tips kem ya ka ni ha bangi kongo bat ngi bot ya Yesus Kristus ngi ma de ka jing bar ka jing jinjar Dina markata bon ki bangai ki lenyo Yesus Kristus. Ki jingai na ka jingye jong ki. Kila sakmano ha ka jingye jong ki. Belai ki expectation jong ki jing kemi jong ki kalong tang ban yo ka jingkur khwa ka jing jong ki. Tang bin yo ka jing ba ka jing jong ki. Baki expect ya ka ni ha baki bud yo Yesus Kristus kin matang ki ke basuk ha ka jing jong ki. Henry kamlong ka basisya ha bangi pai saktin jong u blai
kini ke sinran jong Yesus Kristus de ke jing kwa jong ki ban lei sa siliang jong ke duriau hindrei ke de ke jing ong jong Yesus Kristus bat haba kila kongu yo Yesus Kristus ke de mat ya kan ke eryong bar ke jing at pulung haba de ke linti yaid jong ki parlak bai I jonga hakum kan ke por phiru pidai bin mat ke bon ki jing bar ke jing jinjar pila bin mat ke bon ki jing do jing ker men ha ke jing jong ki Kamtam hakum kani kapor, habangi hakum kani kapor. Barke eryong kala tap saudong jaga pertai barakowai. Kajing at pulun kadang saudong I. Pan pilabin mahat ya bon kijing kurdo. Dan apa deng jongpi pilabin do bon ki eke pilabin do hak kini gisngi. Pat pilabin bon ki jingkeli pilabin ong angala nge yo Yesus Kristus. Ngalabur yo Yesus Kristus. Ngadon ke jing syania hu try. Hindre balai kini ke boro ka wan ha ka jing jonga. Pilabin dan bun kum kata jingkeli ha kan ke por Henry habangi pai sa kan jingja habo Yesus Kristus udan ha kan pertai bar habgi senran jong Yesus Kristus kila kongo yak ti jong bar kila ma dia ke eryong bar ke jingat pulun bat nang neng ngilabin yo ke jinghi kai bar lai tili ki nga ko bin kren ha kan ke por hapdeng ke jingat pulun hapdeng ke jing ker jong ke eryong saudong lai tili kie ngilabin tip tip barkalabin long kecing hirap ye pi bar yanga barkalabin dei ha kecing jong pi bad jonga kinga sem ka bading kong ka dei kane hapdeng kecing at pulung ngidebin kid mau tong ko we ba God is in control ublei ubabat ya kie baro God is in control ka eryong haduriau ka long ka common ka long normal kata Henry hapung galaya lo ka juk long kumta de kan tang kesin ka beningkong ka wan ke eryong hangne Henry ka wan ke eryong habag sinran jong Yesus Kristus ki don ha kan ka pung galaya but Henry ka jing per ka long hangne ba ublei u Yesus Kristus u don ringkat bat ki sinran ha kan ka por Bagi jingdon jogo Yesus Kristus ringkat bagi senran haprengki eryong ke wanra ke jing per ke difference ke dekata bau Yesus Kristus u blazongi udan ulong ubabat ya ki baro habangi pai saktin ju blengi syam ya kane labin long ki senran ki deki brio ki de nong tong dokha ki tip khamba syapang kane ke pung galalaya ki julai ban tong dokha man laga man kapor Bakila persyang lahat linti baro. Ngak cingkili kawan hanga kumne habangi puli naktin jungublay. Baktin jublay ko ong bau Yesus Kristus ula lek ha kedong kaling bat ulay tia hangta. Bangkili cingkili kawan hanga kalong kumno kalabilong bau Yesus Kristus ula bin tia akum kane kapor. Ka eryong kaladon ka jingat pulun kaladon ka tarai kaling kala ki surumba syaneng kumno Yesus Kristus ula bin tia. But nganga perkat tarai Yesus Kristus kem tia hakan ka por utip ki ka jingja hakan ka por nganga perkat bau Yesus Kristus ngap jar hakan ka por dang song ha ka ga ulabin tia bau sam tia indre su res hakan ka por bodang pe kumno ki senran jong u kin le hakum kan ka por shekin pai hakum kan ka por barki senran kila persyang kat bala ka jing sta jong ki jing nang jong ki ka jing tip jong ki syapang kan ka pung bat ka benle ya ke eryong kini ki baro kila persyang ki lahat ke linti henry haba kadu ki syamba kini ka jing persyang jong ki kalong leno de hangta kila pai sya Yesus Kristus nga perkat teng ba lablong ba Yesus Kristus sya ya ki senran ban ya lingba kan ki eryong ban pendu ya ki jing start ke jing nang ke jing syanya jongki ha ke jing nang ke jing start jongki kum ki brio labi don ki labi long ki brio ki ba sorong ha ke jing nang jing start jongki bau trai Yesus Kristus ukwa ben pendu ya kini ki boro ha ke jing jongki bar ko juga podu ko labi long bau Yesus Kristus usaya ke eryong bat ki jing at pulung ha ke perbuan haba kisinran ke Yesus Kristus ki don hakaling palabilong ko we bau Yesus Kristus ukwa ben pinpau bau deu mano hakan ke por kisinran jong Yesus Kristus labilong
kilong ki ba buat ya Jesus Christ bon sengi labin dai ki snem do lai kila buat ya Jesus Christ kila ie ki kamba jong Jesus Christ Henry dala de pat mat thara ki kamba haka jeng em jong ki pat experience ki kamba jong Jesus Christ dala de haka jeng em jong ki kila belong tangki nang buat jong Jesus Christ but habiki yo snow habiki yo is haki wai pat Henry dala de pat mat ya kan ki ke baro padai namar kata hakum kan ke por labin dei ba u Jesus Christ ko bin pau ko bin soto yaki ba limba kan ke eriong bar ke jingat pulong ba try Jesus Christ de mano yakisin ran jong para bangai jonga ai kan klep mat habing ide bin em hakum kan ke por bara klam jingpang COVID-19 ka ker saudong ya pi bat yanga pilabin mat ya gibun ki jing pilabin mat ya ki bun ki jingdo haka jing em jong ki pide bin lekat dokat nengur pidon hapene ke jingpang ke jing sitom ru la bin don pat bun ki ye ki lajah ke jing em jong tangkat ni sipor sau benai san benai ke jing em jong pi bat ke ying sam jong pilabin tela bakla bak hak ni ke por ling bang ke eriong ka bawan hak jing em jong pi Henry kan ke por ka de ke por pa pilabin mat ka bor jong blei hak jing em jong pi lan ma ye ka kampala jong trai ha ka jing em jong pi ngam tip ka jing linti yai jong pi kalong kum no ha do kan klip mat ngam tip pila bod ya Jesus Christ ha kan klip mat kum no pi bod ya Jesus Christ ngam tip ya kata Henry la de ka por ye pi ha kum ka de ka por jong ke eriong bau blei yalam ya pi bat yanga ba ngila ben tip ka bor jong ha ka jing em jong i bat ka yenga sam jong i ka por jong ke eriong ka de ka por Bangilabin itu ke kamba, bangilabin itu ke bor, jong ublay, haka jeng im, jong pi ba jonga. Pila bilong bon snem pila long Kristan, katukan nengut pidai bila kha ke ying Kristan tharai. Pila ya sngo sapang Jesus Christ, pila ya sngo sapang ke jingle jong Jesus Christ haki bon ke jeng im, bagi bon ke ying asam. Henry daladi pila madi akani, parhabi nang madi akani, ai kani ke long ke por ke jeng im jongi. Pangino atrai ngako bin ma de ke bor jong me atrai ngilai kirsiu ngilai hakma jong utrai gano atrai metip khamba sa pang jing im jonga atrai yarap yanga ki ong dan kawi ke por dan kawi khna bad kan ya khna balingkat bad ki inga sem jongka bad ki prolog bad ki paramarjan boro kila kidang ya ha ka jahaz kawe ha ka duriau bad ha kidang ya ha jahaz ke duriau pa kensan kalawan ke eriong pal pinki ya kan dengan jahaj bad baru kila khuslai ha to por baru kila khuslai kila ki mare shurum shineng ki pe na jingkhang yet kalang kumno kila shapting ba hendroi kan ya khna pat kadang kerta kadang labilong kum kharwe khat arsnem kala songjai ha ko ja kadang dang lekai dan jing khuslai erum Bat baru ki badan hajan kila lingo boleh kan khna kilong go tipsi haro kan ne bat kam dan ke jing kuslai ke jing shapting kam dan eurem bat haba kini ki bru kila kwa bentip boleh kan khna kalong jai haro kan ne bat haba kili ya kan khna gi ong boleh pilong ba pek jai haro kan ne hab ni kini ki eriong bingi baru ngi kuslai ngi shapting bat kan khna kala cuba kum ne bangatip kan ke jahaz dangnya upa jong olong kapten jong ke jahaj ngam don jingkus lai ayurem ipa jonga idang control ya kan jahaj ban nganon bang jingkus lai ayurem para bai jonga mana ba control ya ka jing em jong pi ya ka lieng jong pi ayu Jesus Christ on control ya ka lieng jong pi ka lieng ka de ke jing em jong pi ba jonga mana ba control ya ka jing em jong pi akum ka ne por jong ka eryong ba ker saudong ya pi ba yanga mana ba control mana bat ya kecing im jong pi bar jonga ladai try jisu ulong uba control ya kecing im jong pi bar jonga au un yarap yangi un ai bor yangi ba un pen pau ba ulong blei ba im ulong blei ba krau ba ar pat ki nga shem hapdeng ki eryong in the midst of storm but ki aba arpat ingilabin ngideben soto de kene wat pendap ya kaling da ki jong ka duriau don't let the water fill your boat
haba kidon eryong bat ka jingat pulun. Bat kani ka jingat pulun bat ka bandan ka eryong ha duria kolong ka ba kablong normal man ka por. Hindrei haba ki wan ki eryong bat ka jingat pulun bat hangne ki ong kila phalo sakeling. Bat kaktin jublei ko ong laringin puli ka dekot ka ba laipo ne ko ong kumni. Te lakhi ka eryong ka ba krau bat ki jingat pulung ki ba phalo sakeling. Kad ba sa pendap yaka. Kamut kaling lazan dap hakani ka por. Ba dei kane ka jingdap jung ka ling. Kalong ka ba ma. Dei ka jingdap jung ka ling ka wanra ka lazan ngam syapo. Ba dei wanra ka jing sapting dei hakum kani ka por. Ka dei hang ni pat nya syam ya kani kisenran jong Jesus Christ. Ki syam ya kata ka pakila bakal ling ki badan lastang dap da ko jong ka duriau bat ki ha ka duriau kila dap hakum kani ka por. Kila soto bat kila stangan ngam bakal long ka por ka ba ha ka jing jong ki. Para bangai, ai hakum kan ke por habai dang hapadeng ki eryong saudong, ai ki jong ka duriau jong ka pertai, kanum rung haka jeng jong hakum kan ke por. Bun sen ngaju hakum kan ke habadon ke eryong haka jeng brio, kia pediang kat bag ki be ki ong, bar ki le ki ngap ki bar ki le ki kumba ki le. Yakin mau ko to por ba dan ko wiga singa ko por lockdown haka por lockdown u Narendra Modi u Prime Minister jongi u ong bantit ya ka pliang ban kata ka singin di ke por san beji thara ngam dakin mau ladem de san beji jan mit ban nganang song haka kamra jonga te kinsan ki biru kilas tang bantit ya ka pliang haka dong jongi hentai ban nga yo so ko surba compare hendiat ka kam eru kam jamru. Ban ngami na bar ngape into dan kawe kelong kemi hajan jongi di bangai Jesus Christ. Irang dang tit ya ka wan ka dobor bahe, dang tit ya ka dobor bahe. Dang ai jam ya ka dobor bahe. Pari pin mi da kintin ki ong bhak corona bhak yong pin mi pet corona pet. Ngap perkat siapang ong kup no mo. Kad ba kiwe ki empat soto ba. Bar kumno kiwe ki le makaru kala kum ta hindre ka dei Kristan. Kadai pa bangai patip soto kumba kiwe kile makaru kale kamut ban be corona hindre ban encourage ya kitu ki nong tre ki frontline workers ban encourage ki hindre kala soto pakla kiwe kile kumta makaru le kumta dan ki por habanga ya hakani ki khamtam nga hapai ki dan bun ki semi ki bun ki khna samla kenthe Pan nga ika lingo nga kowe sien nga kili kowe samla kente ha kabat na balang jongi hi. Ketelai ka bata ketelai bayong ha kejat jongka. Nga perkak ba fashion ba kumno ko ne ba telai ba te ketelai bayong ha kejat jongka. Ma kili bele pite kan ketelai ka de ka fashion ayu nga ibun ki khna samla kite ka ne. Maka para ong kane ka de ban penjano ke jingpang mat ne labin long ke jingpang siing. Labin long ke jingpang ke mat ne jingpang ha ke join sang nong no laring te telai bayong kanum wan hi kanum keta ya ke merjonga ngalingo ya kane ba la pendap daki iki jong ke perthe ha ke wan ke jing but ki iki ha ke jing jong ki hindroi ai phibat nga hakum kan ke por ha bangi hakum kan ke por but ha bangi ding hakum kan ke por jong ke eryong bat ke jing hindroi ngin ma de ka bor jong blai nginum pindap ya ka jing jongi bar ka jing mo jing perkat ka jongi daki ki kat bangi yesngo bangi hindre ai kan ka long ka por ka ba kerpang ha ka jing jongi bar jong pi ngai ngo yo blai ba hakum kan ka por jong ka jing hindre kan ka long ka por ka ba dan ka ba kabu ba krau bar ka jing ku ba krau ka jing jong pi bar jonga kadai bangi la bin syakri utrai min swatang ben lejeng seng sisen do kastom en remanta ubli la plikalat ban baro sisngi haying jong hingi dan ngilabin syakri ublei min shwa ben le hajing seng ru kala stom haying tang sisen lejeng seng ru menta jeng seng lawan haying jongi umdei tanggo we jeng seng henre nar min step ala damir kawan ke jeng seng
Angin pendap dah kita kie ke baro ya ke jing im jongi. Ngin pendap ya la de bar ke jing mo jing perkat ka jongi. Da ka tin jong ublei. Bar habangi pendap da tin jong ublei ya ke jing im jongi. Bangi ke jing mo jing perkat ka jongi bar jing im jongi ka long ko per. What sha? Bar kie baro jong ka pertei. Bad ke duriau kan rung haka ying haka jing im jong pi naka ling jong pi. Kalau ke bama bunsen, ni bunsen ki beriu kila jengai na ublei, kila ki kambam dai bele haka jing im jong ki, dai namar kata kila pendap ya ke jing im jong ki, da ki jong ka pertai. Hindre pibat nga pat dan hakum kan ka por ka tin jong bele ko ong ladin puli sam ka basan po, kalina ka basan po dekat ka bakat san ka ong kumni, to khot kerpat yang ong bele ong kumni, to khot kerpat hanga bangan hak singi juga jing jinjar bangan pelai api pat pila bin pindan burom yang khot yang hak por juga jing jinjar bangan pelai api bat pin labin pindan burom ke kerteng bakrau jonga habangi pe saka jing im jong Solomon ulong Samson u blela jidi u hapdeng ki jingale barke eriong ka baker saudong ya ki jabendru Israel. But kibin mad ya ki jingale ki Palestine ki le Persia ya ki. Ublai blela jid ya u Samson. But pendap ya u dau mensim jong u. But ulabin le Persia ki balik Persia ya ki jabendru Israel. Kini jabendru Palestine ki wan ban luti ban pinjot ya ki jabendru Israel barakawai. But u blela jid kerpang ya u Samson. Pendap ya u dau mensim jong u. But ulabin Persia ya ki. Hadu sensom ula pendap ya lade dau bor jong ulai baru mensim bakoi jong ulang beriu baklain badan bor ula bela Persia ki Palestin Henry dan kawai kapor habola pendap ya lade da ka jing I jong ka delela bakaktin jong ka delela hang ta kaktin jong beli ko ongkum ne bat ka bor jong ulai bat ka jing don rengka jong ulai kala jengai na la dono naka jing im jong Samson. But hang tau lama de jing kurdo. Baru de belong matla. Hapedeng ki eryang ulang beriu bakrau. Bila jet kerpang ya u. Kana ula belong ke jing kurku. Ya ke jai benru Israel borak kawai Henry. Ula pendap ya ke jing im jong u. Daka kintin berke jing I jong ka dalalaya. Jong ka pertai. Bala duka bor. Pada pen im ke jing im bakurdo. Para bangai ai pibat nga. Habangi im hakum kan kapor. Ngin pendap ya ke jing im jongi. Daki iki jong ka pertai. Hindringin pendap ya lade. Dak tin jong oblai. Dak jing kular jong oblai ha ke jing im jongi. Ubulai ubak kular yang iwang ngandon ringkat bat me. Nganum kentaya me lano rem. Bat lai bakadu hapdeng ki eryong kiengi syam bat kiengi ben tip ka dekani bat kablai bakado ba mat bakado dekani WhatsApp ting u blai un yalam yapi sa shiliang. Don't be afraid, God will take you to the other side. Wadam syapting ba blai un yalam yapi sa shiliang. Kani ka jing khot jong Jesus Christ ke sinran ban late stai sa siliang. But haba kade ka jingkle jong Jesus Christ. How bula khot ye ki. Ula sotho bhaya kane. Ula tip bhaya kane shaba Jesus Christ la khot ye ki sinran ban yai lemba kane ka duria ban le sa siliang. Ula tip scam bhaya kane ba ke eryong kan wan. Ka jingat pulun kan da blam don. Henry utip bhaya kane. Ba ulabin yalam ye ki stai sa siliang. Henry happening kini ki baro. Ki senran jong Jesus Christ. Kila syapting. Bat kila pinmi ya kan kintin sngap ka tin jublai go kumno laringin puli ka dekot ka basau puang kumno. Ula ong te haki balai pilong ki ba syapting kata-kata. Kumno ba pim padon ke jingai. Kini ki senran jong Jesus Christ. Haba lawan ke eryong. Baga jing persyang jong ke la dona. Kim don ke jingker mensyo.
bat ngap kintin kila milkin pinmiki ongkum ni ko kenrat mem suit new satya bangin sayap atrai mem pikir siapang ka jing em jongi la dei tang yang ibani yapno dei bame ba khot yangi mangila bur yame ngila kongu yame henry menta pat ngila stang ban yap henry midang thia mem pikir yangi atrai henry utrai disu ong belai pilong kiba syapting kata-kata kumno ba pimpat don ka jingait Yesus Kristus keli ya kisinran ko ong kumno pimdan kana jingai bangani alam ya pi stai sa siliang kumbangala khot ya pi kumbangala ong ya pi kumtaingan alam ya pi stai siliang hapadeng ki jinglinti ya jong pipi kindoi kini ke baro hindre belai pimdan kata jingai belai pimdan ya kata jingai kalong kumjo aka jingim jong pi ba jonga bonsin habaka eriong ka ker saudong ya ka jingim jongi ka jingja bangim ngim sotna ban pediang haka jing em jongi bat ka yinga sem jongi bat dan bun ki jingkili hakmat jongoblai ngi kili yo blai bun ki jingkili bat ngi artutin yakaktin jongoblai bat ka jingkular jongo bat ngi parkat ublai banga syakri hado kan ngapor bat ublai banga ngamane hado kan ngapor Yau tahu boleh ngabut haru kan klip mat. Ulang boleh bamju pikir yang bergam ju perkat siapang ke jing em jonga. Henry ku para bangai ngaku abin ong. Boleh jongi ulang boleh. Ubah fikir ya pibat yang ke kitab Isaiah kalilong ka bakat sau pokondai ke dekot ka bakat san kongkum ni. Hata ke beriu kalabin klet ya laki ikun badang boin. Bakanum isne ya ikun ka kepo jongka sisya kini kilaben klet penban nganganum klet ya pa ngalam mudak ya pa hakakti jonga para bangit ngidon kum neuble bamju klet ingi lano lo em hapdeng ki eriong ngidebin mat hakajeng em jongi Ublay laban tinjuk yangi ling baki eriong kabawan hakajingiem jongi. Ukabin pe tara hadukat nong idon kajing syania hau. Hadukat nong idon kajing nyet bas scam hau. Teng ukabin tinjuk ya pibat yanga. Henry ai hapa deng ki eriong. Banginum long ki beri ki basyapting ban kili yau terai. Henry ngi syania bait hau. Bangin dai tips scam ya kani. Bau ni alam yangi sasiliang kani keduria bangi syam. Unialam yang ina pedeng kini eriong bangi kindu pibat ngaha kini gesengi. Pat unialam yang isa siliang. Ublay bakular, ulong ublay bapendap. Ula kular yo Moses. Habo ki jaben ru Israel kilami na ru Egypt hapo ka jingi alam jongu Moses. Bat ula yalam yeki na pedeng kataka Red Sea duria basau ki kindu ki eriong. Henry ublay la yalam yeki na kataka duria basau yeki. Ula kulario Joshua ban kula ban yalam iki haka promised land badu yau Joshua ula yalam ya u lingba ka wa Jordan ula kular yau Paul bad habo Paul la kendo ya ka area haka jeng em jong u habo dei ben yai linti ben leisha Rome u dei ben kindo ki bun ki eriong haka duriau bayai Henry ublela yalam yau Paul hado ban poisuk ha Rome para bangait ai pibat ngaro nginum syapting ai ka jing syapting kanum ban haka jing em jongi bangin sim ka rai ka bakla haka jing em jongi bangin ngin jingai na ublei bangin botang ki jing kli hakma jong ublei ai nginum langkom ta henre happening ki eriong ai ngin spat scam ba uta uba ong ban yalami ngi sasiliang unsa yalam hi sasiliang haka jing em jongi Ngi kum ki bangai habangi im hakum kan kapor hapdeng ki eriong bat ke jinjar baper hakan kapor the ngide bin mat ikini ki baro henre ke cingkular jong ublei ke dei on yalam yengi sasiliang de tang sasiliang jong reperthe jong ke eriong bangi syam henre sasiliang jong reperthe ko wegesingi bat hangta kaktin jublei ko ong hangta onum don so ke eriong Hangta unum dangsyo ke jing jinjar. Hangto ke umat unum dangsyo ke jing pangru dan syo hangta.
O nyat na ko umat jongi. Bat ha kata jaka ngin mane yo trai. Bangin buram yo trai, bat ngin sahang to haru wai no jangan pertai. Ai pi bat nga ngin bat scam ya kani. Ka linti ka jingim Kristen ka de ka linti yai sa ta ka siliang. Siliang jong na pertai. Ka de ka linti yai jongi. Ai ka eriang kalabin wan, ka jing kalabin wan, ka jingat pulun kalabin don. Henreng kalai long ki brio ki ba bat scam yo trai. Ngakin mau sapang kowe kena samla ka badon ha USA. Kalau kena samla long kalong Kristen. Bad kada kena samla kalau kowe ke jingpang kala yo ke jingpang bad kilara ya ka sa hospital. Bad haba kilale test ya ka. Bad la doctors la pe ke report la khodi kupa bad kimi jongka. Bad doktor ong bangadon ka kubar bas sosi bahaya pi. Bad ikun jong pi layo blood cancer. But inum im slam show labin don tang artayo ilabin im. But Dr. Yong ya kupa bat kimi. Ai babhata mi I ba ilang im ilang haperte ilang tang kindiat kisngi. But going a kerpat ya pi wadum ong ya kun jong ya ka kun jong pi ba ka don ka ni ka jingpang. Henry kupa ko ong Dr. Ngamla ben bat sa nga debin ong ye kun jong nga kani. Baka don kani ka jingpang. Ka doktor uang pim labin ong laripin ong ya kani kan sosi. Jaka ben ar tayo in labin im tang ar singilay singin in saklat no. Wan ka jing sosi hapo ka jong ka jing im jong ka. Ka pa uang doktor nga debin ong yu kon jong ya ka kon jong baka don kani ka jingpang. Pa doktor ong to kedekan monjong pi di kon jong pi pila ka pikat ba pikwa. Par ka step kalawan. Doctors bat kiwi perlok doctors kilawan bat kimi pa kadang ta bat pa jong bani kena ula ong ya kena kon ngadon ban ong ya pi kowe kalong kubar ba sosi ba ya pi bat ingilang komjo ba habang ila test ba report kami doktor on pidon bat cancer ba kazing sosi kalong ba pin imtang artayo ha ka pertai bat ha kane clip mat kadur jong kani ka kena kala syai ba kala wanra ka jing syai ka jing kemen hapo kam jing im jong ka bar ka mensim jong ka kala pau ka dur jong ka bat kala ongkum ne ya kupa kepapi ong sisya ngan imtang arta yo ha kani ka pertei bat nangta ngan kendo yo trai jong au Jesus Christ ngan tang arta yo ban im ban jengai na Jesus Christ ban kendo ya u ka ai ka jing kemen ya ka barka yo ka bor ban im ha ka jingkur ku barka jingsuk jong blai ba kala soto ba ka jingim ka im ha pedeng ka area nguru ba u Jesu Kristus blai un yalami sa siliang jong ka jingim para bangai ai pi bat nga ngam tip ka jingim jong pi ka longkum no ha ka ne klep mat ke area ka jingat pulung ba ki pi kindo ha ka ni kisngi labi long shimet lai belong hayang asam henry ai ngin kirman scam ban nget scam ngilum syap ting bangit kowe o blai ubakular un yalami ngi sa siliang kani ka duria bangi kindo blin kurku yang ilang baro blai un yarap yangi kani ka por na kerpat di baro bangin doai lang ha kani ka por bangin ngin doai kibun ki bentang idon hak ma jongi kamtam pilabin kindo kibun ki eriong ha ka jing em jong pi bat pin doai kan ka por able yarap yang bangang ngets kem ya kan ka we milong ble ba bat ki milong ble badan control ha ki ke baro ble yarap yang bangan pendap ya kejing em jong da ki jong ka pertai hakum kan ka por bat atra yarap yang bangan ngai bangan syapting dai mami atrai man yalam yang sasil yang kaduri ha bangkin ha kejing em jong dan pai so ble ngin doai lang ha kan ka por ko khpa jong gi phap neng ai ngo ya me try ba mela don ring card but he had a clip mat baning ai ngo ya me try me long ble u ba don ring card but he malaka por bat mana clip mat atrai habangi boot ya me habangi pidiang ya me atrai but ngi kongo ya me hakalinti yai jongi hakan pertei kindo bun ki eryong bat ke jingat pullon ha ka jing em jongi
Hisham atrai bun ki ke jing jah ke jing em jongi. Henry ai ngo ye me atrai. Ba melong blei babat ki baro. Yarap ini atrai. Bangila bin pai tang shame. Bangila bin soto scam ya kan gawe. Ba melong blei atrai babat ki baro ke baja ke jing em jongi. Bin pau atrai ke bor jong me. Yarap ini atrai hakum ke bor. Bangila bin soto kamba ya me. Bangila bin itu kamba ya me. Yarap ini atrai hakum ke bor. Bangin pendap ya ke jing em jongi atrai. Da ki jong kan pertai. Henry pendap ya ladi da kak tin jong me. Bar ka jing kular jong me ha ka jing em jong ya atrai. Bar yarap ini atrai ha peding ki eryong. Banginum long ki bru ki basyapting. Henry ngin ngait scam. Bangidon ka jing shania scam ha me. Ba meu beli atrai uku bakular. Bat unialam yang isa siliang jong ka duria atrai. Kurko yang ilang baro ha kan kapor. Atrai kurko bar ki basngap. Bar ki ba pe an ke jinas ki ba bentah kan ke jinas han kapor. Yarap ki atrai. Shim ki la bendon ha pedeng ki eryong. Ba per ka jing em jong ki. Yarap ki atrai. Ba ki la ben soto ka bor jong me atrai. Bin atrai yarap eki bat ki la ben yai shakmat ha ka jing em jong ki. Bat atrai kam tam nga doai ha kan kapor. Kita kibadon hapedeng ke jing stam atrai. Kila bidon atrai hapedeng ke jing le ke jing em jongki. Kila bidon hapedeng ke jing do jing kermen. Kibun ke jing bon jing perkat hakan kapor. Hendro yarak beki rukum ju atrai. Ban kila bin soto atrai ba medon ringkat bat ki. Bat men yarap yaki. Bat men yalam yaki sal siliang jongki eki ba ki ba shem ha ke jing em jongki. Bat kin mat ya ke jing kurku atrai. Ngadwai rukum ju atrai ke ri jongi atrai hang ni. To sumari ke rijongi kum ju atrai. But I bor atrai ki nong yalam jong ke rijongi. Aka jing start jo me ke dor ringkat bat ki atrai. But lingba atrai ke jing start ba me ayaki. Ba ki laben da bat ki laben yarap ye ke rijongi. Pan yai shakmat atrai. Hapren ki eryong bagi kindo atrai. Kurko yang yalang baro. Hakerteng badon bor tamu justru ke pan baro. Mentabat halakerta. Amen. Ngila poi sika bentai ka bangin penwai no ye gani ka jing shakri ka jing yo blai lingba jong gani ka por bat ngimla ru klem da ai ku blai na ka benta I store I bala ai ye gani ka kubor hapleng jong I lingba jong gani ka por ngis kam kan long ka jing kerku na ka benta jong I lang baro ki ba pen ki ba yo snow ye gani ka kubor hapleng jong ki eryong ka bangingi em Henry ai ngin kam itu ngin kam tip kam ba ya ujisu bat ngin nang la ru ban ai pendap ya ga jing im ga jongi deki ai ke bakan jaman sim deki bangi weng no ai ke bakan japertai bat daga bangi don ru ya ga jing ngai ka bas kam bat ka jing shanya ka bas kam bau niu jisu u blai jongi u bangi shanya un splat shiliang yangi un yalam yangi shiliang ka kubor ka bai pastori ai kan long ka jing kerku na ka benta jongi ublai un kerku ye pi pastor un kerku ye ka yeng ka sam ka jong pi kam tamru ye ka kam ka jing trei jong ka jing shakri ka ba pi don ublai un kerku un ai bor ye pi na ka wei ka sngi shaka wei pan ngemla ro klam da ai ku blai ye ka to ka jing ruai karpang ka ba I Mrs Nikki Langsti ringkat lambat ki parlok ki jong I la ai ka balong ka kubor na ka benta jong I lang baro Nya aku beli ru ikinong sim benta baro kebela pendap ia laga jong ke benta. Along nadu kiba puli naga ktien ke jong beli kinong yarap kiba ring kiba penbet kiba penbiang nadu ke sound ke video ke bangi ring ning ba jong ke ni kapur ublei un kerkulang ipi baro. Ni kapur ngin penwai no ia ke jing shakri ke jong ublei da ka bangi aso bani ruai lang ia ke jing ruai ka ba laispa ar kundai na ka batamai laispa ar punyo na ka ba kamrem. Men sim jonga walit shenya hagi thala jong pertai menu ngimju kendo uban ringkat bat ublai pet shashua shen panyo shaladi men sim jonga walit
là chong birthday mendo im chu kendo uban rain kat baru het Shashua Shen Pan Yo Shalalihi Het Shashua Shen Pan Yo Shalalihi Kublai Do Ya Bago Ibaha birthday idon Ban Ya Selok Ban Meublai Kata Shisha Engamon Don tangkata Yagi Jing Wapan Ben Ho Don tangkata Yagi Jing Wapan Ben Ho Alibeba kam idena Yagi Jing Tawelima Arishong do Hakadorun Ben idena Trayanga Ben Gloy Genran Galahi Inyeyame Ben Gloy Genran Galahi Inyeyame Tung ini wai. Akabawai no janggani kejing syakri kejangi. Isnen pelat ingi di kejing kirku ke babahatam kejama. Atau da ai ba kejing ai ka badap yang kejong utrai bano penim jangi Jesus Christ. Kejing idba kejong blai kupa. Lamru kejing slok kejing pecah bor ka bado mensim aku. Abe gini ke lai kejing kirku ke balang hoi blai. Kini yo ban syong ban sa ban dap karohai ban ngi iwei pe iwei. Ke barah banget ke ba it ke badan kaleng salak aptai. Kumjuru pala kejong ka balang kejamang ni. Mentap syudah artaba ke babam cukun. Amen.